Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila banlej puli, da ka education loan, pila urban chukol hau number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran riu laisan, an riway khandai pran. Kadai ka sin baningkong baga school nagatain South Sampair kalayo ban penmi yaki khana school ki banyo arong hapo ka top 20 jong ka result secondary school living certificate wala penbana daga Meghalaya Board of School Education haka arpun rutrik jombang arjar apulai kani khana kadai ka bala tip kerteng kong ka Jessica Marwen ka bapuli ha S Fernando Secondary School South Sampair bat ka balayo arong haka kerdan top 20 ka badai ka khun jong ba Arbiros Lingdo bat ka kong Dayahun Marwen nakasnong kamawan room. Hakani kasi nang aliang jong KSU South Sampair Circle po kajing alam jong President usamla Bellingstar Lingkhoy kelengkat kajing don lang jong General Secretary ka KSU Southwest Khasi Hills District usamla Jets Camp Nong Siet bat kuwi gitu khat kaseng kelalit jingo yakani ka school ban ai khublei yakino ikai bat ban ai min CM ru yakani khna kabala kunjo shakani kardan walla kalami na school bakham kendong hakaju ko por ka seng ka pha eu kurwo ai min CM yaki weiru ki khna school jong ka dong ka thain bagi de ban tristom namar ba omdon ka aka ka bomla la da ki don shisha ya ka min CM yakun ka jing minot bat ka jing tristom kumba Samla Jessica Marwen lawan ra kali cepat minta nak dia dah sing isno ban I play ya baro nak kai bat juru ya school ek samtam ye i Samla Jessica dah lawan ra ini kenam kaburom bat nak dia dah sing ru isno ban kendu cuy pedi ki school badan kani kadang ketan bakin nang ya lepa bak nang bakin la ban wan ra ya so ka jingjok ka sen ka kenturu ya baro ki kena school dengan dia kadang ketan bat kunjuru jong ya baro ki Samla puli khasi pada kani ka pri neutrap nang tristom nang ba kin wan ra so ka jingjok kani ka musim ban yukun ba kani ka sin ka ban ikong tang ngila peni bang ngila sei lengbak jong kani ka school yo to sok balala bangini ya angkat kedam bat kiwe ki school ki ba dan ki jakasor ini su kuban shikade ya bat nakaling jungi kaseng niswo ban kitbok kitweng ya i Jessica ba kade tang kajing sedang jong kajing job ku jumpi bat kedang bun ilinti jumpi bak jam ani smart khamtam kajing kule ban penjanai ya ialah kajong kajing em bat ialah kajong kajing star dia kajing job ni kajing kemen ke bakrau yang iwe ladang ipoi saka thang dong kajing job te menta kajing job yang Jessica masu ba kambe tang kajing job yang Jessica kajing job yang khamtam ye kajing kesam menta kila kemen khamtam ye kinong hikai khamtam baro ki badan ya kajing yade badan kajing yajam bat pi menta ki don kajing kemen kajing so sarang langi yak minta showroom senai kajing yatu kana semua kemen nam ta ka burom ko jumpi kalong ko bakrau hadu ko takta tingi kitbok kirwang ba ublei nang betin ti ye pi nang ne sakmat ai kajing pule jumpi ba pindang la ban le khamba susu ai kini kisinjam ba pin sayat nang ne tingi kitbok kirwang ba ublei unang ko khu ye pi kabani kong e kadai kajing songu ye ublei try kan ran ubalong katen rai jong kajing start kajing sautu kajing champang kabaula kerkhu ya kan ka school ka jongi kabangim semla poi berkhat mangin yo aga top list ma kare ka sin ka baningkong ma baro si katangim pad yo te kade ka jing kerkhu ka jong ublai de ublai uba kerkhu ka do ya kade ka school ka jongi bade nakata ka daw ba ka jing kerkhu ka jongu bakawan ka jing job shakmat agani ka exam matric result bagitang siyo minta sipang ngadap da ka jing songu ka ba kraw ro yakinong hikai ka betrei sitong kinong hikai jongi ki trei sitom
Mo katulop ka barit alay ki tray sitam kishim extra class. Man la kastap man kasni kishim extra class. Kadai ka jing tray sitam jong kinong hikay by Jessica mo Jessica Marweng by lawan ka top list. Kadai ka jing tray sitam jong kinong hikay ki ay men sim yaki. Kadap da ka jing sangu ka bakrao ya ifada Leo Mirilendam i belong i secretary jong ka school mo iba pek iba kmi ya kani ka school bad kani ka building ru kadang yai menta ka school jing padap mo ka construction kadang yai sakmat mo kadang ting kalong jing ki student jongi ting ki pum kini kita rewal kata i tray sitam nakabenta banyo ya kani ka school ka babha ting ai ka jing sangu ya ifada Leo i belong i secretary jong ka school ting ai ka jing kuplay ya ki managing committee mo jong kani ka school ki bala tray sitam kamtam eru ya i babu chas i belong i vice principal i ba tray sitam iba shimre ka subject science ila kemen bha by Jessica ila yo ya ka distinction ya ka subject science ro Ade i Jessica Marwen bat ngawan na kasnong kemawan room hakaban kong syabe ngoban aingu yo ublay try kan rat ba de da kajing rap jong u bangala la ban yo ya kamet ka bakot bakia bat de long ba kajing rap jong u bangala la ru ban yo ya uso ubabha ai kublay ru ya ime ipa jonga ba de da kajing rap jongki ba bangala ban poise kathong bad bakila pelai korenga bangan yo krekot ai kublay ru ya ifadar bat kinohikai jonga baro kiba la tristom nakabenta jonga ai kublay ru ya kaseng KSU kabala ai mensim yanga banang tristom shushu ngawan nakalonging longsem kabadu ngahaban bate ya kapor ban trikam bat ban krei kikot instead nga krekot arkenta bat janmir kre sau kenta ne san kenta lam kajing tristom ngimla ban yo ya uso jong kajing job te nga wer nga khot ya pi ki para khna sko baro jong kadong kathan jongi ba pin tristom bat pin om pen sebe ya kapor jong pi bat pin penlod ya kapor jong pi tang hakikot kublai shibun